Kashnong riat samthia kanlong kabadan bok tam. Ha kabahadin palat sapo snam ka jingang nut ban yo ya kasurang na jingking laumali ka banpoy shado ka yingmini Presbyterian riat samthia kabala mang hakador iway point arpo klur kabadai ka grand in aid nakatanat penroy sar ka sarkar jila bat ka ban pentray pat da ka Shillong Municipal Board. Ya kanila penbana ha ka sisa jan do MLA ka 70 North Shillong uba Edelbert Nongrum ha ka jingalang balingkon ha ka jingadon lang ki ardor par shnong ka ret samthia bat ka jayaw shap lumpulun MLA la penbana ru ka jingmang pisa ban shna ka surak yat arshaka na community hall sha surak 108 Laumali bamang iway point rukhandai lang bat ka infrastructure development ID badai ke skim shnanala kabalong iway point arpan riu laktam batang harat samthia baro ka jingmang na ka benta ka skim kalong lai point sanpulai klur haba ai jingkran MLA loong baka nie ka day ka jingang nut kabala bon posnam henry menta kala urlong bala yo ka jingmang pisa ban shnano yakani ka surang ula ai ka buram ya ka dorbar shnong ret samthia bat kilaya trei lang ban pun urlong ya kani ka jingdon kam kadba urang ba ashnong karet samthia uba kharkrang ulong baka ni ka jingpho sniu kabala wan urlong shisha kadba urang ba ashnong ka jiao shap lumpulun uba Francis Myrom ulong pandan kakali klem ka surak kamlongi ai bat ongru bahaba yo surang ka donbet ka jingma bat ka jingbha bat ru ka jingdon kam ban marmat yaki street light haki shnong True. Marbaling ong gumta mar tangadin arbana ding simti ka executive committee bat mai kemenang kong yang ayo delegation ka dini ki seng nong kumi maragi don ni ngatai we ari don hi ang ni bigi wan sanga po office ngala dai ti ngi tar kom wan group bigi wan ra ti kot slide ni bigi la ya bersang men yo ni surok men ti yong la shpo ka san snam ta mo and adina tu berarti ni wadi ka daw hey ka jing ta jing bit but koi ka min ya ka reason bingi lap ka jing bit kalong ba khamdon ge jing stu jimut ba ka jia siap ka balong mar khap ka ni ka snong ga jongi but ai ti por ang tu ni thod ka city si dang ba snong jong jia siap ko por dang long ba pidi nong rum but mar hi ngi yong kwa ban don ka join meeting mat pi ban ni select como executive member nilet palong teng meeting ang tipo ying jongki but ka so komen andu kata ba jing jut sur men sim ke jongki auto kapor ka to ka executive member ka badan auto kapor but tangadin ba ni pun sngo yang ta jing kwa ka jongi ba jing kwa jongi dong song snong but ngi ong ki nyong ba so bahase long nada long ba pinai ka no objection certificate na liang jong snong jo piru klam ina take up the matter with the MLA badan buram jongi Batangadin RC lai si kita kan NOC kala koi manang tu ngi si MLA but mi ru mar hi lawan but ang tu hi grasa mi ka jing nakaliang jing iru ila sim khia hadu kata but mentang si a dream bakini ki so light ki belas new but ki street light ki badon hakisnong jongi hamtam riasam tia ba jew siap lumpulon subha ban repair no kloi banam si no kumtu na kren na tusni ngong ba ki ong balai kataka ka kenja agency ke batamai enrai kataka smart city ke Shillong smart city enrai ndangala phone tu sngi yang tau belayo nomor uang kini kin hapet ki junior ki junga te sebab kren ki ten dela kren ki mentala si snam ru sim one repair te ngamut ban sim kabu menta ban ong ba media subha pi ban pensngau siya kini ki bor ki badai bakin la ban pet bakin ki street light nda habla pentrika mangli ru kinang functional bad bakan nomdon kanu ki jinja ka basnusi te lamba jong kini ki jing kitien ko langkot nai kublay yu MLA badan burom jungi ubala siya mi initiative nagamanta ban yakren bat ki bor ki badai ban penyo igen kesurak pangi scam kalong ki jingkerku hakapang ke sitom ka miet ke yong bat ki wai pat ki jindon kam nagamanta ki nong snong ki jongi khu ti kublai sibone ya ki nong snong ki bran ni markhap border jong kare samthia bat ka jausia kublai sibon
kajing yasha kajong pi hoi ni sutu ba kajing kumlongi ramba snong jongka resamtia maka dei kajing tenru jong ki sing kentai jong resamtia nadu ki por ke berit no dorbar snong berib ba ka dorbar snong kau menta ha bangingit ba ka dorbar snong galet dorbar snong kawan henry ka kamram kolong ban beteng ya kajing syakri ban pendep ya kajing angnot jong pai ba ngapan pau ya kajing dokumen kamtam ya kajing yasha kamtam ya kajing yaine kajong pi bat ngasutuna kawai galong ba kajing pan kajong pi ngangit punya menjor lang kamdei ba ki pan namar kajing kwa ngangit ba ki pan namar kajing dongkam di bat kani kajing dongkam menta kawan ban urlong kublai siboni rangba snong jor samtia la pangken mau ikentin nongwei kabong ba dreams come true but we will assure that this road will not allow to passing through. Aku yang bentar come through, aku yang bentar pak nomai lah passing through. Mulongi rambas nang budam belum jongka jauh siap. Hoi lapan kan mau kepada dia. Mereka ni rukun dia keren bar kedor bar senong, bar kiseng kentai, bar kini ki marjan marpar ki besong han ki border ba ngin pertikna ba kanum ailat ban long ka pass through route nomor ada ka ya deng ba minum lak ban te la kampat ya kecing sinio tekani gede ko wei ka ban ko pergi mau mat jilang baro ba minum ailat ba kanum don du ta kacing ya deng ba kan de bitang kawan we ti ngaso ban ong kublai sibon tengah semuru ba pidai hi ban tip ban syai i kumang ju ong i ngaju turwa berbor le dia ba at your service mo hayun di banta nyaban ai ya kecing syakri tes ko an pekan mau o kapang kapakong sandu ani gasngi kalong gajing khot lang ban sakhi lang bat kumju nakalyang ki contractor iko anong tangkawi kador bars nang rasamtia mga ko memeli bat ka department nginum compromise ya ka quality of work nginum compromise bat iko atangkawi ba kajing tare kan ng baba ka scam bar ka baklan namar kani galong kabenta ka ba idong kam kat kum gapor jingyan kadon ka bang kapor ka manghap anya kran ya ka road map mentangin ong kadon ka school idon ki school baba kidon ki college baba kidon ki hospital baba andre dam don pa kasurok kumungin pois ta ka thong ka jongi tingi dong kam ya ka road map ka ba clear ka ba shai kanang ba kanong ka jimentoy na ka banta jungi wat ka de ka por ka manghap anya kran ya ka road map ka bang ya kran ya policy Oper kumong aperken mau ba oi ngadei u Emily u badon apa opposition karon kapor lada kadei man opos bangan keren persya ngan haban keren persya nam ta kajum mentoy ara kadon kapor ka habanero min habanero nam ta kajum mentoy ngasmu bah ni kapor ngasmu dei manum sim ya kapurom na kabanta jonga ngadei tang atiar kumong at your service ngai kaburom ya irang basno jara santia ada basno ni brokoi Inosong sinong brokaway, kibala tray borba, ringkat pana aku membeli, kumong mali tang watiar, henry ngasong penken mau lo ni kapor, aka resam tia dor barsenong kalong donbok, hani kenti. Buat ngangis kia bagi pat ki dor barsenong ki bahaba keju konsuensi ke bangami kemat, nganumle sidiang kemat, ngan trehok nak kejong kamram, ke deiti, bar kejikit kle ban penurlong, iba pun ba ki jeng angnut jong pai ba nong song sinong. Aku akan pau, kumbay lapan pau di ramas nong di bakar kerang. Kadai kawai ka stretch ka bali nang tayo na po community hall. Sadu siya po block 4. Oh, block 6, sorry. Block 6 kabadi si Jan ikong kayin kong Rita Martong. Kani kadai ka construction, kadai pula don lupa na du ka po. Ninhap ay ka boro mi mama Friday. Milit mama Friday, lingdo iblalit no, mai iblawan ra ya tu ka surok tu ka. Benta bat kadai kamram cingi menang penbah susu ban penondur mai dah sugi kum tu kan don sibon ba kajing mo kanong kajing bom singan kanong kajing penongkam bakala kum mengipet ani ka por kajuk mata kajing sendio ka bon rukom tingino mai la tikadai ka border jong window ka jong resentia ngako pan pauru ba kani ka kador ka jongka ka mon kadai siklur
nreu pokandai lak wala de ban sanction bagi sa train ocean ni ai ga juga message by contractor ke bateri kinum la ban tray hala kamon minum compromise ka quality ke jong ka kam ba aku apan pauru ya kani ka stretch ka ba gidon mata ka barsa sedang ocean namanya apa ini ka ayom ba kani ka talang kan wan namanya jing slap jong kani ka ayom slap ka bala pencut hai bopun ki pentang karoi ka par kala kham suki henrei hoi kanong ka por ni hapan ya khuslai ta karoi ka par ni kham khuslai jing ang lo kadai karoi perkakiu i ngangit scam ba kani ro aku apun pau hakmat jingilang baro ba kani kadai 1.20 siklur arpo jeni ka stretch kani kadai tang first phase kadai ka jing dongkam namar ni hapan ai ka jingeda ka jingerap na ka benta kanong ka por ki kanong ka national calamities natural calamities ka bala ban take place ano ka por mo dada ka jon ka jing slayum ka jing ki jumai mata asu sengan ha ka bakni surok kan sadon ocean bar kanong ka jing mentoi ka jerap ka jing yada na ka benta kan ka thai bar kham tam ngaku aru ban penpau hani ka por kumbashi klur arpun reulak arpun reu hajar kani gadai lembaga ID scheme ka badai ka infrastructure development kani ka bakan thup ite ka stretch na po window border sa window par santia wen po committee hall sadu ka yeng jong i rita martong kula pen pau mane bat kani ka manta ka badai kwi pat kidi ki ID scheme bahap po ar santia ai mga puli mantan mga pen pau ka siklur arpun reulak arpun reu hajar te paro ka ba skop pen pau na kiwi pat ka department kadai lai klur san pulai lak tang hapo kadong jong tang po dor basno santia nya po an penpau hang ni kumong mane bang am dei mga ban sim ya burong le ban ai ka burong sinong jong ni artli sinong ka nada kinong song sinong gibran ni ka pentar ada kim sedang maki nada kirang ba sinong ru kim ai man sim ni executive committee jong artli do basno kim ai man sim kalau ko ba ya ka ba ni ya chakmat nakaleng chunga ngalong tong atiar henry nga sengo badi ban ai ka burong ka bakrao sisa bale si babun kila ban trais niyo mo henry kumong nga sengo klo nga sorong bambi na intellectual constituency ko ba kipai ba hi kilai kai ban sei nga kunong ikmat umdei na ka banta ka jingkwa jong simet ne ka jingdok kam bun balang tigay wa kwa ban pau ka jing ai kublai ka ba kerpang kadai ya honorable Deputy Chief Minister ima singau bahalam dahar ibaklan pet yang awal na position li bla pet pada kejin dokam habang lira ban ut panam ha kamit keje keren badi tengah ai keburong kejin ai kublai nam ta jungi bela ai kini ka sanction ke big amount na ko benta ka dorbar snong presentia ban ngis kem bagani ka lat tenti ka development ka lawan mata ka nong sya ke jementoi na ko benta ka dorbar hi por koi par khamtam kini ki border resident jongka resentia bat jongka jausiam kepala anglut la slemba tinganum sim sibun ko por ngapan pau ya jing sukumen nam ta jungi lang baro kubli sibun ya ke jesha